festival ka sipo tarik ngawan ginseng ngawan pak dawaya pi ngam tep ka don hakapla don pok pelakon Andrei hakatu ka kan ar tarik pat ngam tep ngalapun klung no ai ngu yu trai pat mentang lapun ni klura ngasyong hakatu ka sing ngasyong si benai ngasyong duai ngau trai ai ngu yem ye trai padi mami ba ai ni klung nga pat ngau trai Andrei usai tanuan menyele benyang abadi ni klung bangapun Andrei ngam kuat pat ba ka ini ka pat Sa kabi ni kulong mo. Marba kata ko ka badon utray la penengat eh. Ngawem. Bad akapuar bangat hiya men miro utray pen I kulong benan ubok. Amen. Ba isyong penyang tama. Oh, isyong in klan bet. Bad is ngau utray ai ni kulong ben long inong play utray ro. Mo yo play mo. Bad musen hagi habang ngat hiya men miro kay tanuan bet. Tugas ngiro ngapos ni kay kasi ublay ngapos ni ba. Akapuar bangat nang hiya. Ngalay nya kata jaka kimi na ta jaka kidon ki priu laingot ki balong handrai gide ki sakrit dong play handrai don ki mesim boman ki babe be ja ka jiem ka jonga Inya duai don bala man ta ki mo nya duai Hallelujah ka jing beslek je me try ka tot ka ne ka kun Hallelujah ka jing beslek ka je me ka tot Hallelujah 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 ne ka kun try me la ku ya ka me la pen kia ya ka te try Hallelujah ni ai go ya ka ta te try Jesus men chua ka dan ma ka po try men ta ko try ka la pun ni ka lo na duai ka bless ya ka te ka jong Jesus men sem jing som jing la balok inam la ya bi Hallelujah ka te ka jong Jesus hallelujah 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 thank Jesus hallelujah amen iro try bilang kom no ya duai ma ya duai ba hallelujah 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 kan jing slap je me try ka tot kan ka kon kan ka jing pang ka nom la ban te ya bi kan ka jing dum ka nom la ban bat ya bi ben God ben kia na do menta ha ka kerteng ka badan bor u Jesus Christ ku nong benem hallelujah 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 u Jesus la da ba ya jing pang yo bi spa na ki spa aga ding pna bat ula ben kia ya bi spa na ki spa hallelujah aduai ga ku God ben kia dom ta ki slap yo try ka tot ha ni ka mat yo bi hallelujah hallelujah ka teng ka jong Jesus u Jesus ba na Nazareth bor jing dom ba kan ria Minos nan pandan hok hallelujah hakateng u Jesus hallelujah amen utrai bengi shikri utrai juki kamba utrai bengi shikri utrai ubole ki kam gi bapala ni aingo yo bole de ki jing bha ga ju ki jing khya ga ju ki jing kta ga ju ba ka bor ga ju ba trai kam hadu menta ka jing yap ga jung Jesus ka ding pana kam julong le nai ka jing kit ka ju ka jing ba ga ju ya ka pop ka jungi ba ki jing pang ji kam julong le nai kumbanga juong na kapor u Jesus la jingam snam ban kit shispa na shispa ke jingpang ke jongi bat na ga ding pna upelait ru ya ga Jingpynkhiah ka Jingpyn kot ki shispa na shispa aingo you blay ki bam la ayat ki la ayat ha ke janmit ki bapang ki la yok khia but if you sngo ki testimony jong ni kongru tang ni ki healing festival ko la dap ru iwan ka ka jingpang ke jongi ha ka po ka ji don ka lang ki doktor ki la shu man pun khon en rementai la pun khon trai ju ki kamba ren ta kwa abong if you want ni ki jeseng ha bo Bhoirymbong ka don ka kamba ka jong blay fini I ki jingle pala ki jong try the Lord that we serve is a Lord that heals even the lame can walk even the blind can see. The Lord has been doing miracles here in this ground. And if you want to experience the blessing of the Lord and if you want to experience the healing touch of the Lord, you can come to this ground. If you are able to come, please come. The Lord is here to heal you. Come with a heart that expects miracles from God, great things from God. When you come, you will receive. Yes, the Lord is here to touch you. The Lord is here to heal you and to bless you and to give you joy and peace. We are here to bless you in the name of Jesus. Amen, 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 amen.